ni kung siya ngapan pau ka cinsungu ya phi baro ki bakloi ban yarap yangi ban ai kublai kerpang ya ki perlok perjor penajan na jengai ki bakloi ban yede mentalem bat ka wer muin foundation nakleng jonging la yo ban lum nyopo jar duna bat yani kapisa ngelapan poi syakwe kalong ying kani baro kadai daga jingsen jong trakan rahan daga jing pli la jong trakan rahan ke pelong yangi bang nyo haduk ni mo te kumju kem daklet ya phi ki parlok mo ki banajan na jengai ki bla yarap yangi ka sing ba hinang la ban lek ba batam claim ka jing krisyan jong phi claim ka jing shania jong phi ya ka sing jong yi nginam la ban jam syakman ndrei kani baro kadai lengba ka jing jong phi yangi ba nangai ba nang syakmat phin yai krisyan lem yangi namar gidan kam sya ka jing yarap na phi ki paj ba ki banajan na jengai te shopat kut ngabu ka jidwa ye baro ki perlok ki ba kloi ban yarap yangi ba phinyo ya kamet ka phat ka bukoi ba khia bat ba pinang la ban kiu syaphrang ha jing im kumban shupan pau ba kani kloying ka klai kublai kerpang ya baro ki pala yarap berkada sungu shisha namar ba kani kloying menta kala don hapdeng kata ka jingsuk jingmen namar kala yo ban berenkam ya kepisa ke bang la yo ban lum napi ki paj ba kublai shibun kublai pi baro kublai